Hello paralok baroh. Mynta nga don ha Mawpdai ka lynti ban kiew sha u dieng jri. Te ngan ïaid mynta la don ïakynduh ïa ki khynlung kiban ïalam lynti ïa ngi khynnah. Ngin hap ïaid shuwa kane ka lynti shuwa ban poi sha u dieng jri. Te ngan poi hangta kumno ka long ngam pat tip namar ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan wan jngoh ïa une u dieng jri ba long. Kane ka riat suda shapoh. Mynta ngi la poi ha ka lynti kaba khim bha. Ani. Ngi la jan poi tharai. La poi sha kane ka jaka ba don dieng jri. Te. Kitdor Lang Sniang. Kitdor Nong. Kitdor Lang. Kitdor Lang, Kitdor Lang. To don bok ba in pass bha ha kane ka exam, i la shong class 1. Te ïa ngan hap ïaid suki suki. Ngam pat ïoh ban rung shapoh, te ngan nud ne ngam nud ne ban rung shapoh ngan peit mo. Nga dang don hangne nga i ma ha. I bah ba in ïalam ïa ngi ban rung shapoh. Bha. Leit hap shapoh te la wai. Ngi. Biang. Ni mlaj re. Kiew te la slang. Mlaj kiew re, mlaj kiew. Kynthei, kynthei mlaj kiew re. Kwah dak amni te enda. Aha, kwah na phi. Kwah na phi na. Nga te ngam lah ruh ban kiew sha jrong. Peit ine i pyrshang ban kiew sha jrong mo ine i shri. Nga te ngam lah ruh ban kiew sha jrong. Kiew shaduh shatei bah bah. I ba ïalam lynti ïa ngi naduh na lynti Mawpdai nangne na shnong mynne. Te kane ka dei ka long, une u dei u dieng jri uba phylla. Te don na pdeng jong phi kiba khlem pat poi shane soba sa ïa wan ban jngoh hi. Ka lynti ruh ka long kaba suk. Te la siang dewbilat hangto shi lynter lynti. Tang ine khyndiat iba shuwa ban poi hangne hi ka shu don tang itu i lynti iba rit. Peit la poi shaduh shatei shaneng i la kiew mo. Her noh. Ban jop, ha ban jop, her noh, her. Dum, dum. Dum, dum, anya chup ji chure. Ani, phei la la te kynjang baroh. Ha ban jop. Ta la le noh. Stai ne ho. Chandu to. Jingitynnat te peit. Te i la wan. I suk ha ka rukom kiew bad rukom hiar jong i. Da kiew ma ngi te la sahkut station neng ym lah hiar shuh. Da dei ba lah ban kiew ruh kein. Te. Te i la poi wan wan le. Ha? Phone WhatsApp ka. Te jingisuk ka rukom. Phi thait thait re. Ha. Ta khublei shibun. Khublei shibun ïa i Bah Haban Jop, Bah Haban Jop Syiemiong. Ba i leh pyni ïa nga ïa kane ka rukom kiew ïa une u dieng jri. Te Bah phi la, phi, Haban Jop phi la shong klas ria? 8. Klas 8. Phi la bha mynta exam ne, la kut exam? Kut. Kut la to en bok ban pass bha ho. Khublei shibun. Ye. Ji, ji, rai ma. Machan, machan. Nga te nga shu shong hangne, ngam nud ban kiew shatei bym, tang nga kiew ma nga shatei ka mut ngam lah shuh ban ïoh, ban hiar. Ka sngewtynnat palat kata ka jingwan hangne ha Mawpdai. Madu. Ini dei Bah Duh, te i la pyrshang ban rung tang ba i sahkut shiteng ne te ha wan phai noh eh kata ka thliew ne. Ini dei shi para kha bad nga. Juting la rah kti. Ai ïa jaka kjat suda. Te ha ka jingpynpoi pyrkhat ngi ïa wan lang, wan la ka wan poi la ka poi. Te ba nga phong da ka juti te mynta pat de da ka kjat nga hap ïa tang ba kawei pat de. Kaba nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ka long ba kane ka shnong Mawpdai ka dei ka shnong kaba khuid bha. Te hangne ki plastik ym don, ka kot ruh ym don, nangta ki bilor kiba pynpait kulmar shane shatai ruh ym don. Te na kata ka daw nga shngaiñ ban ïaid da ka kjat suda. Hynrei te ban dei ha kum kiwei kiwei ki shnong te la mynsaw ei ki sla kjat la thar bilor mo. Hello paralok baroh. Hello paralok baroh, mynta ngi ïa don lai ngut shipara, ini i dei para kha jong nga. Te ini i dei hynmen jong nga, te ngi ïa la ïa wan nangtei na Diengjiry mynne la thait. Ngim poi pyrkhat ba ka long kaba jngai bad ka lynti ka long kumto. Ïa la style la phong juti te ngi hap law ïa ki kjat suda. Te mynta la long kumba leh exercise ïa ki sla kjat, ngi la long sngewtynnat kata ka jingwan jong ngi sha Mawpdai. Te mynta ngin leit, ngin ïaid noh, ngin nang ïaid noh shakhmat. Te ngi la jan poi hi haruh surok. Dei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka channel jong nga bad kiba ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te nga ai khublei kyrpang ruh na bynta kito ki paralok kiba peit thymmai ïa ka channel jong nga. Sngewbha kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe. Te ngi comment, like bad subscribe. Bye bye. Shnong kane ka dei ka shnong Mawpdai, ka shnong kaba khuid bha. Te nga lah ban ban biang sa shisien namar ba nga itynnat ïa ka jinglong jong ka Mawpdai. Phin ïohi hangne phin ym ïohi ki bilor lane ki plastik lane ki kot kum ha kiwei kiwei ki shnong. Te ki lah bha ban teh lakam ïa ka jingbret pathar ïa u plastik mo, ka dei kaba kongsan tam. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa u rangbah shnong bad ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei ïa kane ka jingkhuid ka jingsngewbha jong phi ba phi lah. Te ngan ïai kyntu ïa phi barabor ba phin sngewbha ban pynneh ïa kane ka jingkhuid jingsngewbha. Te paralok kiba peit ïa kane channel sa ïa comments mo ïa kane ka jingkhuid jingsngewbha. Te bad kawei ruh sngewbha sa ïa wan ban jngoh hi da lade ïa kane ka shnong, ka shnong kaba khuid. Bad na bynta une u Diengjiry ruh u long uba phylla bha. Te ka lynti ruh kaba la siang da kane ka footpath mo kumne. Te shu don tang itei khyndiat itei i lynti iba long khim bad long surok, tang ba kam da shem jynjar ba phin ïaid. Tang ba lada phi wan shane sngewbha phong da ki juti lane ki bas kam nai phong juti khongdong kumba phong ma ngi mynta ngi hap ïaid kjat suda ta ka daw. Te khublei shibun ïa phi baroh, te ngan sa pyni khyndiat katba ngan poi hangtei ha surok ïa ka jingkhuid sngewbha jong ka shnong Mawpdai. Wat la ngam lah ban rung shapoh shnong namar nga la dei ka por ba ngan leit phai sha shnong, te ngan shu ring itu i lynti, te ngan pyni ïa phi mo. Kane ka lynti ban noh ban poi noh artat sha surok ban leit sha Dewsawlia. Ka shnong Dewsawlia. Te ki briew hangne ki dei ki briew kiba trei shitom bha. Nangne pat de ka dei ka lynti ban leit sha Dewsawlia. Te phin ïohi hamar hangne. Nangne mo. Kane ka dei ka lynti ban kiew shatei sha Diengjiry, phi lah ban ïohi shuwa ïa une u mawnongrim mo. Te phin kiew nangne. Te mynta ngan kiew. Ngan kiew ha kali. Mynta ngi la don ha kali, ngi leit phai noh ryngkat bad ka jingrwai Christmas.